Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ban pynkhlaiñ ïa ka seng Bharatiya Janata Party ha kane ka jylla, ha ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingwan khah khah ki heh jong kane ka seng naduh Delhi. Kynthup ruh ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Hynne ka sngi pat sa u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka BJP ha ka ri India hi baroh kawei, kata u President jong kane ka seng u Amit Shah, u la wan ïuh kjat sha kane ka nongbah Shillong ban ïasyllok bad ki nongïalam ka BJP Meghalaya State Unit ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh ïa ka election ban jied thymmai ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ne ka Meghalaya Legislative Assembly. Ha kane ka jingwan ïuh kjat sha kane ka jylla hynne ka sngi ka 6 tarik u Kyllalyngkot, u Amit Shah u la plie paidbah ruh ïa ka ïing office treikam kaba thymmai jong ka BJP Meghalaya State Unit kaba ha ka dong Vivar Road, Shillong. और अगर संगठन के बेस पर चलने वाली पार्टी को आगे चलना है, तो कार्यालय के बगैर नहीं चल सकती। भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है कि देश के हर जिले में कार्यालय बनाएंगे। नॉर्थ ईस्ट में भी हर जोन में कार्यालय बनाने का हमने तय किया है और मुझे कहते हुए आनंद है कि 630 यूनिट में से 585 यूनिट में कार्यालय बनाने का काम हमारा आगे बढ़ चुका है, कई जगह पर समाप्त भी। आज इस कार्यालय में सोशल मीडिया के लिए अलग व्यवस्था है, एक छोटा सा मगर अच्छा खूबसूरत सभागार है जहां पर हम बैठे हैं, एक लाइब्रेरी भी बनी है, अलग-अलग मोर्चों प्रकोष्ठों के लिए बैठने की व्यवस्था है, मीटिंग रूम भी है, एक जिसको कह सकते हैं कंप्लीट कार्यालय, संपूर्ण कार्यालय मेघालय के काम की दृष्टि से आज हमने यहाँ पर बनाया है। और कार्यालय बना है तो काम भी बढ़ेगा। आज सुबह मैं एक आम सभा कर कर आ रहा हूं। मित्रों, मेरा चुनावी राजनीति का बहुत बड़ा एक लंबा अनुभव है। बहुत कम आयु से मैं चुनावी राजनीति के अंदर इसके आंकड़े और इसके एनालिसिस का विद्यार्थी रहा हूं, स्टूडेंट रहा हूं। मैं आज टिकरीकेला में जो रैली कर कर आया हूं और वहां पर जो लोगों की संख्या और रिस्पांस दोनों, मेरे लिए भी आश्चर्य था कि मेघालय में 12-15 हजार की भीड़ इकट्ठा होना और वो भी भारतीय जनता पार्टी की सभा के अंदर, और इसका रिस्पांस दोनों मैंने देखा है। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आप अगली सरकार बनाने जा रहे हो यहां पर भारतीय जनता party. When the day of reckoning comes, those who have to give their hisab, their accounts, they are either worried that the devil will come, or they will then be not worried because God will bless them. So I think in 2018, the day of reckoning is here. And definitely, we know with the people, the blessing is not going for those who are scared to give their accounts.